Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baka net foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Uba Michael Carson Teo uday uway na kisamla ubalapan krep ha yala de menta banyakun ya ke election MLA Arajar Arpulai naga North Shillong constituency but uday uway na ki kertong upapan tiket naga seng Bharatiya Janata Party lanega BJP habapai syaka kerdan pule uni usamla ulapan dep ya ke Jingshong School na Christian Academy Shillong but Army Public School Shillong Ula pendep ya ka graduation na Bangalore University, but ya ka post-graduation pat na King's College, London. Hadien bala pendep ya ki jingpule, ula sedang manseng da ki kam lajong. Rengkat bat ki kam ki bautray, ula rungru ha ka jeli jong ka sain pertay, bat day house nem arajar katnyo, ba ula penyaso ya la di sya ka seng BJP, bat ula yakun ya ka election MLA arajar katpra na Umsning constituency. Henry shim la poi syakatong. Kumta mentau lapan krep banyak kun na North Shillong constituency hakabau lapan tiket na keseng BJP. Henry kumbaka long mentahi kidon arngut kibapan tiket na ke BJP kata ubak Maria Hom Karkrang baru ubak Michael Carson Teo. Kaladon ka jing sapriang kubor ba ubak Karkrang undai ukurtong ka BJP na North Shillong. Nrei halor kani ubak Carson Teo ulaong ba yaka tiket onom don satia ban la ban kam try lepa bar kasyong haki bor ba halor jong ka party hak banengkong ai kuble ya pi ba dia ka channel ka jong pi ka ba wani kenduk yang ni ling ba kani ka jinga kren te ngai kuble ru ya ki pa ba nong snap jong kani ka channel ka jong pi kani ka program te sutanat ya ka jingkeli ka ba pi keli na kali ang ka jonga nga sengoban ong haba kibun ki nong pan tiket na ka party kapeni ba ka party jungi kalong ka party ka baklan kalong ka party ka ba scam bar ka party ka badon ka nong rim ka ba sakri hok yu pa ba te hoi ka pi ong pi kalong ka badai kuma kalong menta ha ka baning kong ni dan sangut ki ba ya chakmat na menta ka ni ka party banya pan tiket na ka 17 not iba jeling do iba martamlin perbat mengarung dan kumjo iba kakrang iba lajoy ke parti mentala sebenai tam te kani kumbang au mene kadai kajing scam jo ke parti te ha kajing ya nanti ke jongi ngayu iba kani ke parti jongi kumba kalong mentana ke 17 not kadon ba kajing mon ke jong pajba kedan ru kajing sotrat na kaliang ke jong pajba te ya kata kalenti ke ba ke parti kan sesem karai ke ba ke parti kan le kata ke songa ka jing start jong ke parti nga kani kade kasien ke baar ke ba ngala yele na ke BJP hawaraja khatra ko man pentip sigi pajba ngala yele teng na kani ke juhi ke seng Bharat Janata Party na po BJP na ka Umsning constituency te prasnam ngala don ha ke parti ngala syakri ke parti ngala long upa samla bat nongelam jo ke parti uba yat nadu ka grassroots level te ngakermen hiru ba kajing trek shitom ke jongi ha ka kerteng jong kajing bha ki scheme ki bola ai uneu menteri rang ba kan long hiru ba ki paj ba ka parti ru kan play kalat ba ka parti ru kan pej unu brio uba don ya kata kalat ba kamon ba unu brio badan ya kata kalat ban tray ban sakri paj ba te ka parti ka start ban shim ya karai kinong elam jongi na po state na po central ngatrai kinsa rai kinsa shim ya ka biang ya ka lenti ka bahatam but kalong ru kai ka bangakwa ban kentu hang ni ya ki parlok jongi na po 17 not ki ba kersan bat ki well wishes ki jongi badan hakane ka lempung ke bangiya bangin ya trelang da ka jing it bat ka jing songthu kan kumjuru ya i bakar kerang kajing sempang ke jongi na kaliang ke department ke bidon mencua bat nagi kam ke bidon na ngila bangin ya trelang ngila bangin ya don ke jing songthu lang na try klempap ke BJP kan raya ka jingjap hakane ka rajarar pulai ha baning kong hapor ba i ba martamlin perbot ilami syakmat ban yat banyak kun yang election
te ila form ru ya kamandal la form jong 17 not nga ku musamla bala tre hamadan sausnam te ngalai kendu i labun sien kadang ko ke meeting ka bangi pelong hapo jail road ya iba martam nen perban nga kerpat di mo nomor ide senior ibla dan kumu MDC jong ke jail tengok ong i ma da ke baburam ya pi lada pi tiket ngan kersan ya pi lada ngayo tiket nga kerpat ya pi ru papin kersan ya nga te kajing sungurit bagajing i bat kajing start kajong iru ke pelong i menta bangin ya trilang bro arngun te kumju kan nga kerpat ya iba kakrang ru lada unu na preng jongi ngiyo ya ketiket ai baka parti kan rai bakan sim ya kalenti ke piang tam bat bangi tro ngi kloi bini trilang bani ne baka parti manga bat iba amal tam nen perbat ke baka parti karai bat ke baki nong kersan ki jongi kirai ngingin buram ya kata ngakwa ban penkenmau ipi arajar khatra ha kapor ka banga ngele nang ten sning konstituensi ha arajar khatra kajing kli tiket kolong kumni ko makalong mentahi ha ka baningkong idan iba chal singkli mo te hadin kata iwan mi sa iba stal west rembai te ya ke tiket jong ka BJP kat kum kajing sungthu ka jonga ku ubrio blane selama ka parti ha arajar khatra ngiyo ha ka artrik jong benai Februari arajar khatra ni thabut ru ha arajar khatra ka tiket ru kawan ha ka artrik te ka BJP ka de ka national party te kumba kilong gini kiseng ki national party ka tiket kim ju rai ke hang tu ki barung ki brio bahe bahan ki MLA ki MDC babun ki barung sa ka party ki don ru ki MLA ki belade na ka party le se ki bamyo isu ya ka tiket ru ha ka last minute te kumba kalong menta kumba ngong ipi kalenti jong ka jing yo tiket ka syong ha ka jing start ba ka jing sempang jong ka party but kam syong ru hang ta ban mano bala ban kam gen ban layo tiket ne la penting kenai ka tiket te ngam kwa ban yalam baklayu pajba bat nga sungtu hiru baka BJP state Meghalaya ka ka parti ka ba ka jingdon joki hang ni kalong ka basyam kilong kibri ka sempang bat kin sele ya ka rai ka ba bahatam te yang iru kadang ke direction na Delhi kadang ke direction na ke state ba nginyat be sakmat te ngiat be kumakila pha yangi ki klam ong yangi menta syong no la ni ai no ne kersan no yuta te kata le se ka ditang ka jing suthu bakla jong ki pajba ki bam pat suthu ya kar kom trikam jong ka PGP ngalong bo pen khre ya la de la south nam na 17 not la news nam ha ka politics banyele lada ka parti ka ibet yanga mangan mi samadan nganyele bet ya ka election te lada ka parti bat kinong krisan ki ibet yanga banyele nganyele bet ya ka election te kataru ka jingkeli ka ba fikili menta ngakwa ba pin sungthu kalong harol kata kanong rem te lada fikili yanga hadu menta ngadang de unong yele bat ngadang de ubri ban mi khmat ngane ka parti te lada pi address kumtaru ngasung kabiang bet mo ka parti ka ibet Tada ka parti kami bet tingin sepek kanya kata kapuat namar bakat parti kan sa shim ya karai ngale ase ngatrai kan sa de hadu benai Januari utayo bakhadu lani kala bande Februari utayo ba ningkong te kata kapuat ngin se syongbiang mo bat pi namar bangi ya kendu na kapuat se kapuat ndre hadu menta kanong rim jongi ha pomadan ka de bingira be ya ka lama jong ka parti serum seneng man pen sawajam ya kikam ki bagane ka parti kelale ban nga ko muta we ni ki bre ubapan ya ka tiket na kane ka parti sontana de jingli jong pi gani ka 17 not ka de ka constituency ka bangi on ka tin pareng ka de ka urban constituency mo te gani ka constituency ka long ke constituency ka ba ngi jutip rukum ka jabing jong ka Meghalaya ka jongi te habang ijit ya kinong mikman nakaliang ka jongi nga ko musamla ngalai kinong mikmat ki bawan na kinong rem ki baper bat ki bawan na ki parti ki babaro ki bala sensyari kari ndrai kabang impat mat ka de ka BJP kade tang kata ka parti ka bangi impat experience hapo ka 17 non ngilamat ya ka sen kongres ngilamat menta ke UDP bat ke NPP namar kini bur arteli kide ki parti ke sensyari ke jela ke jongi te kanong rim ka ba ka BJP ka don ka compare bat ka rukom treru ka compare te lada fikran ha ka kam jongki para ba ya mud banyale election ngatrai na kini paro nga ngadai usamla
but ngade usam laru uba don ka jing nang jing start tang ba ngade usam laru uba tray bat upat ba ka jing mi jonga ka ne ka election kam de than tang na ka daw jong ko politics kadai na ka kam jong ka jing syakri but ngalak panong ye kata katin syakri nomor ba san senam ngayai don bupat ba hadu menta menero kumba ki babon hi kitep ngade ba penya ya ka kantin apo robot hospital penya ya ka kantin apo high court ti kajing ide jongi bupat ba kadai ka man gasngi ya kan do ki pat ba ki ba yawan kum ki customer apo ki dukan ki bangi kendo apo yu mene ki bangi kendo apo ki school ki bangi pule ti hasnong hathau ngi bat ki kam snong ban ngilong ru ki break ban naklong yang ka beret te kuma ka juang ka tu ka khatin khasi mo tang ki break ki ba phong ye ka juti ba tharu sha ki sung tho nak ta ka daw na ka kerdan ka beret na ka jinglong ka ba sngoret ngakwa kan mangan ra ya ka sur ka jong upat ba lingba ka jing start ka jing sempang bat ka jing sngoret kata kan ka de mangakwa ban kran pika kani hagajing suthu jonga kani gadi ka kam ka ban thung ya unong mi khman om ban thung sim kibri ki badan hapo ka kerdan ka paper ki wan menta banya tray bu pai ba u badan hapo ground level mo te kensan kini ki ba mi nakino ki kerdan ki ba he ki mi samadan ban sensar ngatrai ka don hi kata ka baki anak tin pareng ka gap ka baki kinum la ban yade bu bat u pai ba la ni kila ban iu hi ka ba nga ngol ngo ba ka jing siam jong asimen kalong ba kani ka kam ka ba kini ki brio ki buan ka kerdan ka ba he kumnu kin sung thu ya ka jing ka jong pai ba kumnu kin sung thu ya ka jing jenjar haba sansnem menta khamtam uni utam ba menta ngidan kani ka covid ngidan kani ka khlam hakata ka por ngaklami i ba kini ki brio ki ba midon ki ba mi menta spomadan ki ban ya don lang bu pai ba ki ban ya sung thu ya ka jong pai ba te ka jing nang jing start kalong ka kongsan ngarong ade ubreu uba ladon ka jing nang jing start da ka jing police tom la pendap ya ka kerdan master level nado na po King's College na po London ban ngalit ban police atero om na ka jing siu jong no na ka jing pulut pisa ka jong no ka dei hi na ka liang jong ka scholarship ka banga ngayo na ka sarkar te ka experience ka banga ngadon habang ayele haw arajar khat praru kataru ka syong ka ba kalong ka kongsan kumaki ong khatin pareng failure is a stepping stone to success dengan lamat ya ka jingram haw arajar khat pra por bangayele te por bangayele atu arajar khat pra ngasung thu kan naga ai galenti nga bakla kumno nga hakano galenti nga niat bat banga kermen ba menta kani ka arajar ar pulai ka bangin yele election da ka jing sempang ka jing don lang ka jonga bat iba martam len perbot ka ba ilong MDC jong ka jayau i tiplut ki caka ki long kumno ki jing bat ka jing start ka jing long la ban be ya kani ka modern technology mo ka jing start leng ba ki rukam trikam ki bathmai jong ka perthai ka bunta ngathai kini artli ka combination kin long kita ki combination wan ra ya ka jing job